Ta hagani ke por nga penpau biang i ke jing sngongo yo blay. Basa sisin pat ngala ia ke ban wanra biang shafi. Ia gani ke Jinghikai Kaba Kodor Kaba Dankam Tam na ke ketin ke jau blay. Nga kwa bangan kren ia ki Jinghikai kiba nga kwa bakin long ke jingmentoy ia fi. Haga Jinghikai bat ke jingim ke jong kibriyo. Hagi ni ki sngi ki bangi im mangi ki sngi ki ba ki sngi ki ba nganut banong ki sngi ki ba kibriyo ki poi haga jaka kaba kimtip kumno banle haga jingim jongki. Nga kwa bangan keren ia kawai ke Jinghikai kaba nga ai kertengi gini ke jingkeren jonga ke Jinghikai Kaba Ngi Dei ban Iohsngew. Sajisian nga kwa ngan ban biang gini ke Jinghikai nga ai kertengi gini ke jingkeren jonga mentagi sngi da ke Jinghikai Kaba Ngi Dei ban Iohsngew. Piti balai nga bu da gini ke kerteng. Hadian mga puli iya gini ke Bible nga pen kre ang ni. Namang ayo i bakidan ki ki ba nagaktin ke jo blay. Ki ba kodor palat iya ke jingim ke jingi ki brio ha gini ke pertay. Ki ba ngidon kam kata-kata bangin pensya skor, bangin aipor, bangin simkia yaka. Namal kani kabangan keren mentagi sngi. Kandai kaban yarap yupi, kaban kershan yupi, kaban peniyang yupi, kaban pelat im yupi, ong no dah kata ketin sendan. Namar ngayo i agini ki sngi, bakidan ki ba ngiyo i bangi yang ki wai pergi nongkrem ndrai ngi klem la ban poi syagabadai. Ang kwa menagi sngi bangan peni ba kat menginang im magani ke pertaya bau blay bu ingi. Ngi don kami ke ban tip ia ki Jinghikai ki bakodor ki balak ban yarap ingi bangilak ban im ke jing im ke bajop agini sngi. Ngan ai kakum ke Jinghikai menagi sngi bat ngada kerpat ba pinum pelip no ia gani ke channel ke banga keren agini ke puan amar kandai ke bakodor ke jing im jongfi. Mdanda ke waipat kabangala ban ai shipin rai gani gade ga banga shim bagade ga bakodor tam bat ngakwa bangan keren agani ga por la pin pulien na ka kitab sam klanang ga bashis pa khat khandai la pin pulien na ga khat ga bashis pa san ka ktien ga jo blay ka ong kumni ngan puli ka kumbagalong ka sam ga bashis pa khat khandai ka khat ka bashis pa san kong kaktian jang me kalong ka syarak ia ki kejat janga bat ke jing syai hagelanti ke janga ngakwa bangan penipi baga kaktian ke jang blay kabau blay ula ai hagakti ke jingi bat kani ka banga krene pi menagi sngi kadai ke syarak kadai ke jing syai kadai ke bala ban pelat ipi nagi jing tengko ki bobo na ke jingim bat pinom jentut ababiat hagene ke pertai na mar ngayo i dan ki priu ki ba lembop ki ba tengko ki ba mensau ki ba kendo ke jingja ki ba kinsan ki kendo ke jingja ki ba mla ban priang ban sngo tho bat ngi pai ke jaka ka bangi susa hangta kal bat ngim sngo tho henry ka bible ke kren shai ba ke ktien ke jo blay kade ke sharak bat kadai ke jingshai ya kilentiat jengi nga kwa bangan keren ni gani menagi sngi nga sa ai kerteng ni ke jingkren ke Jinghikai Kaba Ngi Dei ban Iohsngew ngan bu kumne kham tam mahagi ni ki sngi ki ba khatdu ki sngi ki ba nga kwa ngan peni fi gani ke por balai pitip nga keren ni gani ke Jinghikai. Namang ayo ia ki brio agini sngi ni dan naga jaka kaba mtip syukum lo ban le kidan ki brio ki bangi iku makim dai ka bani kendo ka jingyap
kia kendo ike jingyap kaba kinsan. Idan ki brio ke kendo ike jingja ki basngasi. Kala jur palat kene ke jingyap kinsan jeng ki brio. Kala jur palat kene ke jingisham. Kaba kindet kaba kinsan kaba ngimtip syukum no banle. Mdai tang hang negeri ke jingi, mdai tang hang negeri state Meghalaya, mdai tang negeri ke si Jantia, rekel mau keleng ke pertai mentagi brio, kia kendo ike jingja, ki ba kendet kensan bat ki brio ki lengo. Masngau sen ai ike brio ke ba kendo ike ba kum kini ke jingja, bat ki ba pri ki paya ke jaka ke ba kim dan jubab. Nakatagadaw nga ay gini ke Jinghikai managisngi. Bangin duptip bakani kadai kabaton kam tambang ide ban Iohsngew. Pi ublay. Ulabo iya kinongrim yaw brio hagani nga pertai. Kumno ba unim bat ke ay kabaw de ban le. Ba unom hap hakita ki ay bangi yakindo hagini gisngi. Kaway ka ba ngayon inang ni kadai kabaw Jisu Kren. Kabang akwa ngan kam keren mentagi singi kadai. Tang ini pai biang shiki nongrim shiki basic ki jong Jesus Christ. Kibau hikai ka rukom im jingi. Bangin umpai ka jaka ka bangin kelumar nrai bangin la ban im ka jing im ka basuk ka kemen ka jai wat agi singi ki badap daga jing e. Ngini pet ke Jinghikai ke jong Jesus Christ ngan pule nagani ke ktien ke jong play bat nganget kani kani rap yepi hagani ke por ke baningkong ke banga kwa ngini pet ke ni ke por ke dai nak lenong ke bakhat ar ke jong Lucas nak ke khat ke bakhat lai ter ple jingmat ngan pule ye ke ni ke ktien uwei nau tau pat ba ula ong ha u ko nonghikai ong to ong ha para janga ban ye bentano ye ke bri janga uti ula anga uko brio u ei u bala pelong inga unong bishar lani unong ya benta halor jong pi u jisu ong ingini kiktien ki banga kwangan keren ega nemen na yusngi u jisu u ong haki to sumar to kiar naga jingkwa lalot baro namar ka jingim jong brio Kam shong satya haka jing dap kerhai jongki ki baudan. Ki Jinghikai ki bau Jisu hikai. Ki dei ki kintian ki ba jilio ki ba krau ki ba kotor ki ba la ban peniyang ye jing im jingi bangin khamla ban kiar na shibun ki ba ki waipat ki kendo hagini gisngi u Jisu ang ini kiktien to sumar to kiar ru nakajingkwa lalat namar ka jing im jong brio kam shong satya hagajing dap kerhai ki baudan Kajinghikai ka bau Jisu hikai ang nigadai bangin kiar nakajing kwa lalat kajing lalat kadai kajing long kabarung palat hagini gisngi hagini ka pertai ka bangi im ngampen ram tang mga kwa mga hikai bapindup yo ishai habang ang kwa lalat ngakwa bangan bu dengan iktien kapamut bau brio ula biang ula dap ula biang kato hendrai hunni kato bat udang kwa pat ia kabandang yo syo bat upai syege jing lalat jang jingem bat ndala pai syege jing lalat pinio ike jing lalat kapen kaya shibun ke ka wai ka bak penmi ia jing lalat kadai ka jing bam ngauhun haga ega bau brio dan Pertai ka bangi ementa ka day ka pertai kabalalat. Ki priyo ki klems nga to ya gane. Kerpat ipi ba pin snap ya nga gani ka par. Ka jing lalat
kadai kanang shon na jing shisha ya ka jing im jo brio u blai kwa yo brio ba un pen biang u blai la bo e pertai ka biang u blai la bo e e ba biang u la ai ka biang yo brio u la ker khu yo brio ba biang en e brio dan ka jing ngau hun bat udang kwa palat ya ka ta ka ba blai ai bat no pai shi ka jing bam ngau hun ka jing bam ngau hun ngap ngan penipi ba ka jing bam ngau hun ha ka jing im ka pen kaya shibon ki aka ki ba sneo wa ka jing im Apostol Paul abo tha yo Timothy Haka shiti ka jang o abo tha ka shiti ka baning kong ka jang o Timothy Lada pin puli na ka lanang ka ba Henryo uang ya kini kiktian ngap ngan puli ya kini kiktian ka khat ka ba Henryo uang Henry kata ka jing riu blay lambat ka jing snauhun kalong ka jing mentoy ka ba kraw kalong ka jing mentoy ka ba kraw ka jing bom ngauhun ka do ka de ka jing do jing kermen ka ba kraw hendrai ka jing ngauhun ka de ka jing mentoy ka ba kraw na ka daw nga sa ong ipi ka ni ka Jinghikai Kaba Ngi Kaba Ngi Dei ban Iohsngew ki priu kimsuk ki priu ki klumar menta namar kani ka wai ka jing shisha bat ka ta ka dei ka jing kwa lalat bat ka pen kai ka jing bam snauhun nda haba priu dan ka jing snauhun upai shi ka jaka haka ba ka pen ka ya shibon ki eki besneo namar kani ka de khat ka ba puli pi ningkong Timothy ka nang ka ban riu khat ban riu ka ba ang en rai ka ta ka jing riu play lambat ka jing snauhun ka de ka jing men toy ka ba kraw ngakwa bangan na keren bahay gane pitip ka jing bam ngauhun kaya lam ya ki brio siya ka jing le palat ya ki eke dan ki brio kiba kamay ka ji kiba tray kiba kta kiba pling ampen ram kila biang kato kala biang ka jing shishay ki kato Henry ki klemla ban antat ya kata ki klemla ban poi shiga wei kitien kata kadai shiga jinglong adkar bat nda haba kim ngauhun kaya lami ki shiga wei jinglong ba kata kadai ke jing trei shitom palat kani ke jing trei shitom ka ba palat kadai ka ba ma kata kata ki brio ni sngi Net je eigen bang peni pinang ni. Baka jing trai shitam palat kapen ka. Ye ki bon ki ek mi ke stress ke jing ban kia ha ke jing mo je berkat. Na pila strain pila pen shitam palat kapen mi ye ke struggle ha ke jing pis dang mani excitement sedang mani khun. Ka met jong piga dan kaman res ka jing mut jong piga dan kaman yo jatad uklong snam jong piu kwa ban yo ye ka jing ring men siam ka ba light lord ka jing im jong piga met jong piu barak away ka kwa bandang ka freedom kandan ka ta ka jing light lord ka jing jatad henry nda habangi Klems ngauhun kaya lamingi shi ka jing trai shitam palat bat nda kaya lamingi shi ka jing trai shitam palat ka pen kai ka stress bat nda ba ka pen kai ka stress ka pen kai ka tension ka jing ban kia ka jing huslai ka jing muj berkat But nagayalam siya tension nga nito ipi pai ka jaka ka ba pi jinjar but siya nga ang ipi ka ni par ka jingmi nang ta ka day ka epitip nda pila tray shitom palat nda pila kit palat ikikam nda ba pi klembiang ba ka tiya ka dem nda ba pi klembiang ba ka por pam por di nda ba pi klemla bandan ka jings ka pitip nam ka tu no ka jingkemen ka tu no ka jingsuk ka tu no iki ba kordor ka jingem but pia but pilap agaway ka sngi kabami ng tagaday na haba pi stress kapinmi ng tayo kaway ka jinglong magatagaday kapinmi yaga anxiety ndaki brio ki hab aga anxiety kakta iga jingmo jibrkat junkie
kilong irritating, ki dambe, ki thot, ki wit, ki mlasha. Mi ke jing pat je pra ke klumar lot ke jing im. Pada ka bakhat do la da kimla ban sensyal ke alami ke brio, shiga depression, shiga jing ban kias dan ke jing temraw ke jing mut je perkhat. Bat hang ta pin se yo in da ke alami ke brio, ke semi ke way ke jing jaga ta ke de heart failure, ke cardiac arrest. Ki jing pang ki bakinsan kendit balenga sa krene kita. Nama ngayo I kita ke de ke bejah ke ne ke pertais ngi ke bengi im bengi menta. Shibun ba ki brio ki keli balay ban ka kwang anong if hot ye ka jing yap ngam la ban batay ye ka jing late no jung ki brio na ka pertem dan balak ban ong ngam pen rem ye ka jing ja ka ba ja ki brio hande ki don ki ki bangila ban kiar ki don ki ki bangi dang la ban kiar la da kala de ka por ka jong play ban shim yo brio dan balak ban bat ye kita la da kala de ka por yo brio bon late no ni ka pertem ngam batay ye kita ngakwa nganom pen rem kita ban nganom ya rap ru kita nama kita ka de ka ja ki brio baro na du mendai du menta ka ja ka jing yap jong ki brio ki bangim poi perkat hande hagi ni ki sngi ka bai ka bangayo I na banga pet ki news na ngapet ki jing ja kleng hang ne ka ri ka jingin na ngapet ki wepa ki ri ka pertai ki brio ki dan ka tension ki dan ka anxiety ki dan ka depression bagi pai ka jaka jong ka jing khuslai miot ya men mer bat nda hadin nang ta ka le ka jayu pi pet nang ne ka ba ja ka dei kami ka jing mi nang ta ka dei ka ta ka shadam ka ta ka jing ring penyamen sem ka ta mo ka ta system jo ka met jo brio brok away but nang tau tu brio yo ki jai jing pang ki jai pi ki jai but don ru ki brio ki be kendo ka heart attack ka heart failure but ki we ki jing mo ki jing yap ki bakin san kendit but teng ngim sngo tho ye gane but nga kwa nga nong fingi la ban kiar na kini ladangi bat ki kintien ki jo Jesus Christ bo ang sumar but kiar na ka jing kwa lalot nama ka jing im jong brio kam shong ka jing dap kar hai ki ai kat adu bau Jesus ndaw la dep ong ngini ka ktien pite bo ong kum no ngini puli biang nak to na ka gospel ka jong Lucas la fin puli nang to Jesus Quran ko ka ktien ka banganget khambo na preng jingi Iohsngew rais ngap nganda puli u ong ngini ka ktien u ai da ka parshi kene ka parshi kam de ka bajaji sha hare u ai kum ka parshi ban pen I ka jinglong jong ngi brio uang ini kiktian uang ula krendo ka parshi ki uang kabri we brio beruspa kala seba chibon ula pusana la di uda ong kumno ngan le na bangam dan jekai ka bangan lumi ki so jonga ula ong tingan le kani ko ngan le ngan liet no yigi tiar jonga ngan te ga kham khrawang tangan lumi u keu jonga bat yigi mar jonga baro bangan ong ala mensim komensim badan chibon ki eke bala bu lupa bon snam shong sok bam di le kman fiu jisu hikai ga ne bagi don ki brio ki ba kala don ka to kala biang ka ton re ki klem hon pen prai ka to tiar ngala yo I ki brio ki ba bon ki long kumta bagi perkhat banda bagi biang ki to ngan shania gitu ngan shong gitu but shang anong pi dan ka wairu ka bala ban ai pi ka jingtingan nama ka jing im jong brio nga chit ong ki brio ka ebo jisu wang nai pen tam nai pen duna ka de bedai wang sumar kian ka jing kwala lat namar ka jing im jong ngi ki brio kam shong setia ha ka jing dap kar hai ki ai How pensyong nong rin bahay kita gagtian. How perkat bahay kita gagtian. Bala na gajing im jong brio gasyong gajing dap kar hai ki aka. Lada pin pet igi brio gabadon ba em. Kila deben im suk kila deben im temen. Lapi pet igi brio gabanang bastan. Lapi pet igi brio badon not ki aka. Kila day gabanyo gajing im gabakambiang gabamdan shu gabala day ban shu lek mena ni gajing im day. POE bakas jing im gajong brio kam syong gajing dap kar hai. Kiai kata-kata ka bau Jisu Quran. Nama peni ka jing bam hon jauh ne brio. Uya thode ka parshi ula day ula roy ula biang ula day ban long jingker khushi ki wei ula day ka ban ai ka tu kau jong u bami bon nama ka tiar jong u kala shlei u ong pen ban ngan da yo kau to mai ngan le kam no ngan pen prano ini ka berim bat na tangan shna ka ba kham he na tangan lum ngan ong yala ka jong ka men simpi ka jing kwa lalat barabar ka day bangi perkhat be tangela di bat bangi perkhat be tangela ka jong ka yeng ni perkhat tangela di bat hang tangi poe ka jaka ka be baru Jisu Quran ne ka parshi Quran ne ka ta bagi brio kim dan ka donot
ya kaban perkhat pat nam ta ki wei ki beduk nam ta ke kam ke jong play ke ban preng ke jing dan kam kim perkhat setiai ke briu ban preng ke jing bat ki perkhat bet ban ya pen pratiar bat ban ya sna ke kham he ke tiar bat nang ta de ban ya lum bat ban perkhat ba ndang la dap ker hai ngan sa ong la ke mensim ku mensim jong to bam to di to le ke men ma padan ker hai ki pitip ne am u jisu ong ni ki tien wang u blay u ong ha u a mel bobi de bat bai ke tien a mel bobi ha ke ni ke met on pan no e ke mensim ke jome na me ki jong no ki ni ki ya ki ba mala kre lupa kumta ulang utau ba kan show uba lepai la din rei ubam long reu ba show play pika sakate ke jing im ko bangio I ba ki briu ki ya be pin le ayu la da pio lot baro la da men sim ko jong pi kam yo jing penim bal nga kwa man ga sngi bangan peni fi ga ni ke tien bo ong jisu sumar bat kiar na ke jingkwa la da pio e ke tien finio ikan pensuk if fin light na stress fin light na ke jing ban kia fi teng nga shu ai jing mot piang ne dan ki bri ke betray ki kam ki ba khamlong ki long demanding ki de ki ba dawa wat mangi ki betray ke kam ke jong blake jing dawa ka pun bangan peni fila na ka dan ke jing dawa haba betray kadang ke jing dawa ke kam office kadang ke jing dawa ke business kadang ke jing dawa ba fitrai ke kam hospital kadang ke jing dawa fitrai ke kam school kidan ke brig bedan ke stress ke jing pule kidan ki jaka ke baga demand ke jing pule ni singi kalang bagi kena mata kidan ke demand palat ke jing pule ngala jukuran ni bon sin bangayo ibo syaitan udan daga ni menta nganget pin priang kita ketien wala dengan sengau kumbaga keren bit nrai kedai bedai sepet paham menta usaitan unle dengan ni ke pertai bagata kedai ia kaban tap agi briu bikin bon kam man pin ki ego authority go man I pressure igi way man pin mi igi rule ki an man pin mi ki mau ki jing puli ki ba sengau ma ki test ki babon ban yo rum ki tab le nang ta de ban le kum ta nang ta de pit ki kena ki pai ke jaka ka bagi shilong tense kat shabayat magani ki jinglong tense jong ki kena school ka pelong tense ki kme ki pa ke kam ke bangi tray men shwa office ke long kum to mentai ke ju ke kam ke ju ke jing tray kam da de ka ba de bon brio ron rai menta kami ke jing bon kam pen mi ke tu ga an but kita ki an ki pelong you brio un bon kam don por wa tang ban di sha don por wa tang ban kren bat nang ta de poi se jaka ka ba no bumla pen bab kawan umla pen dep kawan se pressure na jrong but nang ta ka pen khai ke tension ba kita ki lenti ki jong satan ni sngi Kidan ki priyo ki batang na ka traffic jam ki yo attention na ka jingem. But kadai ka lenti satan mentai ka ban pelong ki priyo bikin klumar upam dan kam dan jam ru shong yeng udan na ka tension na mabalay ba yo kam yo jam. But pinyo ki priyo ki mo ne ka ru na mabalay ka perthai ka bangi im kadai ka ba u satan u control ka ban le kumta. Baru Jisu ula akran ni kitien bau kwa ingi bahabangi haban tray ki kam ki belong demanding ki ba kadawa ingi kadawa ngal ong biang sisin what mangau ba tray ka kamu play kada ka jing dawa ka ba palat ni ka bor jing la jong nga Madai na kita kadang aku angan hikai fi na mga dangdan po sa katuan ni bangan hikai fi na kita kadang wasong ka Jinghikai Kaba Ngi kerteng managasngi kadai ka Jinghikai Kaba Ngi Dei ban Iohsngew marsan mi u Jesus siya gani ka pertai pitip u angkum no Haka gospel ka jong Matthias kalanang ka ba khatway na ka khat ka ba arpo pra pitibu Jisu pertai ka kitien ka ba shibon ngi klems ngaw to o pertai ka kitien na kalanang ka ba khatway ka khat ka ba arpo pra wang wan shanga
Dapat bawa cuy, ucap ngalah cuy Iohsngew itu, tinggal Iohsngew keberugi lap, ngayo Iohsngew sibun keberugi keren ni kene enrai, ngakwangan na pensyai bahaya kene, nama pihapan Iohsngew tu, ya ke Jinghikai jungki kentian kebau Jisu keren. Piti bau Jisu yang ange marsen sedang ke ministry ke jauh, uang wan shanga. Wali lech tu wan shanga nai lech ke niam nai lech ke shiki nong elam niam nai lech ke brio nai lech ke spa nai lech ke education nai lech nu shino u Jisu wang ini kitin wan shanga balai wan shanga ngan peni fi ini kitin wan shanga pi ki batat bat ki bakia ke jingkit mentangi dana ke jingtai mentangi dana ke jingkia jeng ke jingkit bat ngakwa kanoi pi wat lada dan sibun ki banget Jisu nrai ki klem wan show Jisu ubadai si show Jisu fitip ladangan kerani kini kadai ke bejilio u Jisu dai tang ma u baong nga Takadaw ke jiu ke dom yu ubo ang bet manga pimla le klem manga mdan mala belet show pa klem da nga ubalang ke lenti ke jing embal ke jing shisha nga ujisu ang nga hang niu yang wang wan shanga fitu bale Jisu ukhat ye ke brio shau Ikumba Ukraine bet yala dia nama balai utip dia kena jing shisha. Habau Jisu ang wan shanga pigi batat bet ke bakia ke jingkit. Bet wang ini kitin ngan ai kaba jatat happy. Dengan penjam dengan translation ni kau ngan penjam. Haga jing shisha ke kitin English kau I will give you rest. Ngan ai kabajatat happy. Fitip kamon ayu. Nda haba fitrai nda kalong demanding katakale mga kuangan penifi. Nda pidala ke jaka kaba pi pun kam ke dawa ke kam pia bane mare pia bane ki kam ki ba ke jingem fitum nem ni sakut ha ka taka jingem pun kam ki priu ke bam tip blairu ki pun kam ki ba tip ru ki pun kam but barong i poe ke stress ba setan yu alang ya baro henrei fitum nem la fi sngo to ine ke ktien ba Jisu ang wan changa pi barong i ba tat bat ki ba kia ke jingkit ngan ai ka ba jatat pi fitum umon ayu wan changa balai wang wan changa u Jisu u dei ke jing ai kajing ai larangan keren bet yang ini kepar kadai kajing jatat yang abad epi hagini kepertai ngam tip langala ne men pensyailut epi bau Jisu no ong ini wan changa pi barok ibatat bat ki bakia kajing kit wang ngan ai ka jatat pitip nem kajing ai kadai kajing jatat yo brio Wang kumlo na pipuli wang shimiga lingkor jonga pi haki wiki kintin pihapan tray pihapan legi pihapan shakri pihapan yan pihapan legi kam ke jam neben shong habang jatai kam legi shong jaito wang shimiga lingkor jonga tangba wang ini kitin wang shimiga lingkor jonga pi hikai nanga Hikai na ngaong Jisu. Nabanga ubalui baru berita ke dalam pinsyam kebajatat hakamen sim jangpi. Udah angkum nawang nabaka lingkor janga kalang kebajam, bat kejingkit janga kalang kebasting. Ngan bu umne nabaka lingkor janga kadai kebasuk. My yoke is easy. Badai nak kata daung aku angan fi ni kepar. Kat nungut na breng jinging letching sengi shakri yo blay. Singap tin jong blay ni duai mana ke singin ray. Ngidan ki lingkor ke bakia palat. Bad ngakwa angan fi balay ngakren ni fi tip. Ladangi syai bahaya ni ke ketian. Kan wan ra fi shiga jaka ke bapin long free. Singap bah. Pimla kiar na kajing pun kam.
Pimla kiar na ke stress. Pimla kiar na ke jing demand kat ne ke baya dawa kat ne ke jing em. Balada pimut ban le ye. Piat ban snot ho ye ke jing shisha. Bahaba fidonio Jesus Christ ke jing em. Ken mau ujisu udai ke jing ai. What u Apostle Paul u yato u ai ke testimony ke jing pla shaman sim. Pinda puli ke tanah ke siti ki Korin ke beningkong ke lenong ke bekhatsan. Tongan puli ke siti ke beningkong ki Korin ke lenong ke bekhatsan. Pitip u angkum no ye kini kiktin. Sengap ngan puli kumbakalong. U angkum ni u Apostle Paul. Ke lenong ke bekhatsan ngan puli ne ke dekhat ke ba kendai wang. Namar ngalong ubarit tam lagi apostol ubangam long ubade ben khat yang aw apostol nabangala be nya ke balang singap aw ongom no wang Henry deka jing ai e ublay ngalong kani ke bangalong bat ke deka jing ai e jong u ke bala ai nga kam shim la long le no e bun ba ngi pele no e ke jing ai ngim de sing thoru ko mo e ke jing ai baru Apostle Paul wang kani ke bangalong baru amdai manga Henry ke jing ai e kabadon hanga pe wang kom no wang bat ke deka jing ai e jong u ke bala ai nga kam shim la long ne e ken ngala try me not kam tam shibun e banya kibaro uniu bri utrai shidom tang ba wang ini kiktin penban mdai manga Henry kata ke jing ai e blaiken kaba la don lembat nga Fitip kamut ayu kene. What will it le ai da kapapi yakun jubar. Paishu Jesus Christ priang utrai. Mat ik jing map e ke jango priang ik jing krau jong ka ka jing ai blai ka badan ka bo Jesus wanra shikane ka pertai. Ka banin kong da ka jing ai ngiyo jing pinem de da ka bangi khon be bangi sa ngiyo da ka jing e. Ia kena ke jing ai. Mereka baar, tong ini treji tam gumalong Apostle Paul. Tamang inum trai de ke bor jangi ngin itho ia ke jing ai e ke jong blai ke badana ke jing em jangi. Le ke ken mau fidana ke jing ai. Wat le ka da ke jing la da ke jing nang ngayo i ke priu ke le sa da lenti ke bam deiro. Banyo spa banyo jingker ku pi le sa da lenti ke babakla. Pi klem sing tho ia ke jing ai e ke jong blai ke badana ke jing em jong fi fitip nga namar bang amyo por shibon mangan krane gane ha ke jing shisha ke jing ai e ke de ke badan kam tamagini ke singi ke bakado. Kini ke singi bu setan kwa ban weng ingin na ke jing ai ban tap yang ingin shi ke jing le jong ke hukum shi ke jing le jong brio shi ke jing la jong brio bangin yang ala ke jong ke jing nang ke jing start ke jing la bat ni de sng sarong ni ke ta ba ke bakhat do nang sng sarong ni le ka ja ke jing la jong bangi persang ni khun bakhat do ni pa ke jaka ke bangi long frustrated ni klumar ngim sngot ho snot how duai mi ta ke sngi banganong ifi tongin syam ke jing ai ke beshisha ke jong play nama pun ba ki brio ki penle no ia ke jing ai ke jong play ngayo ina ke ktien ke jong play ba ke jing ai kadai ke jing ai ke bo jisu wan ai fitip dei nda bangi rest nda bangi nangi ke ban shania nda bangi nangi ke ban jathait baru play nda bangi nang ban penjai jai la dia baru play dei hang tapin yo ibo play yo bram nda pilong over smart nda pi trai shitom nda pi lek pi khondala dia wat ke kamu play pi khon pi sa do bala palat pin yo buram pi u play kwai ke ta u kwa ban ai ke jing ai ba mdei mangi bala de ke jing ai ke ba penla ngi mangin le bat ngin ai buram show play kadan ko ke khot na ke bible ngan puli ha ke ni ke pon na ke kitab Isaiah da pi puli ke ni ke kitab Isaiah na ke lenong ke balai po kadan ke tien ke ba ongkum ni ke khot do khat san wat na do ke testament ke bare mu play kwai gani wang namar kum ni wang try u play utaw ba khot ki Israel hakaba one pai bat hakaba shang thai on pen im ye pi hakaba one pai bat hakaba shang thai singa bai raktin hakaba one pai bat hakaba shang thai on pen im ye pi hakajing jai bat hakajing shania
kabor jong pi kan long. Kabas ng siyang ni kaday buwang pim shiman, pim tre ya kata. Pinapuli siya rumuam no. Hanrepi ang naman ngini pet alor ki kulay. Naman kita tipin pet but ngin siyang alor ki bestet naman kita ki babe ipi kinong ki bestet. Siya jar kin pet no nakabasneng way nakabasneng arngot pin pet no. Tatnala ino ipi kum risho lo kliya lumba but kum kalama alor lumrit. Fi kidan ki briu ki bam jet ya kaban siyang nakabajat hait peru belai. Malay, lada pinang man ngay. Dapile ay kin ma wali le ikada ga jing la jopi ngakwa pin le ikada ga pinang ban ito. Yaga jing ay naman daga jing jatait but daga jing jai baga bor jopi galong. Eryong ga kiyo jisu yotia bandau kiyo prenga jing jai. Uang iki eryong long jai but kalong jai. Pimyo ishi sin rubo jisu lang stress. Tang shi sin pilap magataga day bau duay ka kper get semini na kamta jong aba jong fi. Ban ba ya ka stress baro uda miss app da ka app ka balangum ka snap. Balay uba ya ka depression jong aba jong fi. Uba ya ka struggle ya ka jingi khuni ka jingi excite jangi. Banda wan uyab umipa na ka jing tap uay ya ka jing ai. But uong igini kiktian. Wan siya nga, lada fithai. Fin siya may kabajat hai. Hagaman sim chawfi. Ngan ong biyang ini kiktian. Kani ka bang kren kaday ka Jinghikai Kaba Ngi Dei ban Iohsngew. Ngam kuatang man siya, mo ong gibriw ban siya, motivate ban siya, pen ki ifi ban siya, I mean sim jubor ngakren namar mga kwa banyarap ngadana ga jaka ga bangayo bagi brio ki dana ga jing cha ki bam sngaw tanat ni shuyo ki jing pang ki jing ki bam long ki bam don ga jing shisha tengin mi khun na ga ni ga jing da ga bola jong try la yap ula ya ki struggle ula khun ula excite ban walam yangi mangin syam yagani ka jing ai. Ban ngada kwa mendaga sngi bangan pen ifi. Ini ki sngi ki bangi mangi. Ini ki sngi ki bau Daniel la debit hulu pagal nong ko bakat ar la pen pule naga de khot besawang. Shibon ki long ki be pet chini shitai baga jing start kan roy. Brio ni pun kam ki ni mare baga jing start kan ang roy. Makabanang start kan ang pay shiga jaka ka ba iku manang biya. Namar baki bakla na ka jing ai ka jong play. Nganget kani ka jing hikai ka long ka jing ger kui fi. Aga jing shisha ngarang dan shibon manikai fi. Apinyo iba ka jing bom sngaw hun. Ka pen kai ka jing long ka bom day. Tengin me be aga ni ka jing da ka bola jong. Hari tongin syam ka jing ai ka jong try. Ngakwa bapin pelat no igito barakat ki stress. One show Jesus Christ. Ang try ngakwa ngan siya may gajing ay gajing. Ngakwa ngan jatay try ngakwa ngan umya maria palat. Ngakwa ngan siyang bat ngan tingin na gajing na rakat gajing. Ngan umya excited palat bangan yo aspa. Ngan umya excited palat bangan po siya kaburam. Ngan rung siya gajing ay gajing play. Bat nganyo ka jing ka bakot bakya. Kabadana pedeng ka jing ka jong play. Bat ublay unyo buram nakata ka jing ka jong pi. Tungin ituay. Kupangadap na ka jing sngongo bamantay ka sngi ngala ban wanra ya ka jing hikai. Kaba ablay ngayo iya ka jing klumar jong ka pertay ka bamanta. Ngayo hadu katno ki briu ki akun ki excite. Hadu kat no ken try a bling yo baki du laga jong ka jing But baki klem yo ko pa ka jing suk ka jing jonki. Namar baki klem sngot ho ka jing shai jong ka ktien ka jame. An nget nakani ka jing kren ka bakendiat ang ne. Kanya rapi ka jar ki brio. Ki bakongo ki bakloban snap bagi bakloban shashkor.
Bakin nang ku pa ban rung lut siya jing ay ega chame. Try nga try. Be iga niga lenti paman baro ban wanra iga pressure iga tension. Ban penlong iga brio bakin yo iga jing pang iga bakindit. Try nga be nang niga riga jing iga nampit ban katakti iga yengisam. Dwaya play ay ko pa kinyo mat. Iga jing tingan iga jing suk. Iga jing ay iga chame. Ni ay lut siya iga buram ko try. Ketengga dong Jesus itu ay. Amen, but amen. Blij un kergoeie pi. Ku blij je bon.